ba phai halor kasap kapong ngimla banlen ba napo kadong kathan jungi ki don chibun ki samla don sap ki ba pau ha karwai ka siaw kaput katem hanroi ya kita ki sap ki phong ba ki don bun ki bomnot ban pan pau ni kimyo ya kalat kababiang ban pan pau dei halor kani ka nongrim ba nagaliang jong ka ki siu maukarwat circle girls wing da ka wei ka jingmot ban ra lani ban kentiu lem ya ka sap ka phong ka ba maki ki don ki lapan long da ka ni ka jing ya kop jingrwai Ketika kita jingrai dari kasih kepala tahu dari kombinasi ini, bat yang kasut jitem larasna berpemandu dari ini bawa bokolan matanya, bat I bawa bokolan untuk sambil bat ngamai di mana? thao đi cái đấy phải riêng lệ khôi Hey
nasyong nasa haramo, bat keketen juga jinwai bangan ai, themme.
potong dalam kisah. Langit hujan ulang kening dan jumpa lagi.